compare pila mong haga do ne pi mong haga ta kamen sim try ong an ai ka jing ko jing kia pi ngan pen kia ya ta ka jing mong ga jong pi duk pi jinjar pi kordit kadang ke financial crisis sa ga jing im ga jong pi kan ma ba ga Deuteronomy kal nong ba pra ga khot khat pra ka ong to kan ma me try bo blai jong me na ma dei ma u ba ai bor ya me ban yo ya ka spa kan ma yu job arpu arab san ga ong utaw bodan bor baro ulang ka spa jong me bat ka rupa ka ba kodor jong me pi don yu try pi yo lut ta ding ta kan ni ka sngi kam kan ti ka tin jong blai da ga jing ngai pi pang da ga jing jam sna mu jisu la pen khia pi kam kan ti ka ta ka tien kam kan ti on try nga ngai ba da ga jing jam sna jam la pen khia nga balada pi duk pi jinjar on try me long me ka ksiar ka de ga jong me ka rupa ka de ga jong me try nga kam kan ti ba ngan riu spa ngan bit ngan biang ndai na ka bentai la di ndrei na ka benta ka buram ga jong me try na ka benta ka kerteng ga jong me na ka benta ka hima ga jong me try ki baro ya ka ba men le ga jing em ga jong akan long be nam ta ka buram ga jong me